khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ka result jong ka Secondary School Leaving Certificate bad Higher Secondary School Leaving Certificate kaba la pynbna da ka MBOSE ha ka sngi Thohdieng ka la wanrah ïa u soh uba thiang ha Ri-lum Jaiñtia, ha kaba ka la don haduh hynñiew ngut ki khynnah na ki san tylli ki skul kiba la rung ha ka thup jong ka top 20 bad top 10. Ha ka SSLC ki skul kiba paw ki dei ka North Liberty Higher Secondary School kaba la sei lai ngut ki khynnah, ka QC Springside English Secondary School, ka KJP Synod Mihngi Higher Secondary School bad ka Little Star Secondary School, Ladrymbai, East Jaintia Hills, kiba la sei mar uwei na kawei ka khynnah. Katba ka Adventist Higher Secondary School Thadlaskein ka la sei ka Larissa Lamin da kaba wan nyngkong ha ka thup jong ka top 10 HSSLC Arts. Na ka skul North Liberty Higher Secondary School Jowai ki kynthup ïa ka Risa E Christine Suting kaba la wan ha ka kyrdan kaba 11 ha ryngkat ka distinction ha ka English, Maths, Science and Technology, Social Science, Health Education bad Khasi, u Mendelssohn M Langstang ha ka kyrdan kaba 14 ha ryngkat ka distinction ha ka subject English, Maths, Science and Technology, Social Science, Health Education bad Khasi, bad ka Rilana Ika Sari kaba la wan ha ka kyrdan kaba 20 ha ryngkat ka distinction ha ka subject English, Maths, Science and Technology, Social Science, Health Education bad Khasi. Ka QC Springside English Secondary School Jowai kaba la sei ïa ka Sani Kawan Chalam ha ka kyrdan kaba 13 ha ryngkat ka distinction ha ka subject English, Maths, Science and Technology, Social Science, Health Education bad Khasi. Bad kumjuh ka skul Little Star Secondary School Ladrymbai, East Jaintia Hills kaba la sei ïa ka Emika S Dkhar ha ka kyrdan kaba 17 ha ryngkat ka distinction ha ka subject English, Maths, Science and Technology, Social Science, Health Education bad Khasi. Ka KJP Synod Mihngi Higher Secondary School pat ka la sei ïa u Dalammi Downy Rymbai uba la wan ha ka kyrdan 20 jong ka thup top 20 ha ryngkat ka distinction ha ka subject English, Maths, Science and Technology, Social Science, Health Education bad Khasi. Na kine ki hynñiew ngut ki khynnah la ïoh lad ban ïakynduh ïa ki saw ngut na ka skul North Liberty Higher Secondary School kiba kynthup ïa u Mendelssohn, ka Rilana Ika, u Dalammi na ka skul KJP Higher Secondary School bad ka Larissa Lamin na Adventist Higher Secondary School Thadlaskein. Haba ïakren bad ki khynnah jong ka North Liberty Higher Secondary School kiba kynthup ïa u Mendelssohn bad ka Rilana Ika Sari halor ka jingpynkhreh jong ki ïa ka exam, nyngkong ki la pynpaw ka jingsngewkmen bad ainguh ïa U Blei bad kumjuh ruh ïa ki kmie ki kpa, khamtam eh ïa ki nonghikai kiba la hikai ïa ki ym tang ha ka jingpule hynrei ïa ka akor ka burom haduh ba kin da poi ha kane ka thong. Ki la ïathuh ba ki shait mlien ban khreh bad pule kot naduh ba sdang jong u snem. U Vice Principal jong ka KJP Synod Mihngi Higher Secondary School, u Bah Wanmi Passah, u la ïathuh ba ha une u snem la don 64 ngut ki khynnah kiba ïakhun ïa ka eksamin SSLC kiba ïoh First Division ki don haduh 27 ngut bad Second Division ki don haduh 34 ngut. Katba ha ka HSLC u la ïathuh ba ki khynnah kiba ïakhun ïa ka eksamin ki don haduh 156 ngut, kynthup ïa 11 ngut kiba wan ha ka First Division, 52 ngut ha ka Second bad 29 ngut ha ka Third Division lem bad 12 tylli ki distinction. U Bah Richard Uria, Principal ka skul North Liberty Higher Secondary School, u la pynpaw ka jingsngewkmen kaba khraw ïa ki lai ngut ki khynnah kiba la wanrah nam bad burom ym tang ïa ka skul, khamtam ïa ki kmie ki kpa. U la ïathuh ki khynnah kiba ïakhun ïa ka eksamin SSLC ki don 94 ngut, kiba pass ki long 93 ngut, kynthup ïa 64 ngut kiba wan ha ka First Division, 17 ngut ha ka Second Division, 12 ngut ha ka Third Division bad ka pass percentage ka long 98.9 na ka 100 ha ryngkat ka distinction haduh 154 tylli. Katba ka result jong ka HSLC ki khynnah kiba ïakhun ïa ka eksamin ki don haduh 61 ngut bad kiba pass lut baroh khoit. Kiba wan First Division ki don 28 ngut, Second Division 21 ngut, Third Division 12 ngut bad ka pass percentage ka long 100 na ka 100 ha ryngkat ka distinction 44 tylli. Nyngkong eh, kumno nga mem man expect u ïoh taba. Nga mut man kam ju ïoh kam tu ma pass. Te man da ïoh pyntuid no te man pynïoh ki paralok nga te dang te tip te. Oh, sngewkmen no nyngkong eh. Kwah ai khublei U Blei wa da em lang wa nga, da ïarap wa nga u poi haduh hini. Te ki nonghikai leh da ïarap ki nga man em jingkylli kam tu ma, man kylli man em doubt sa kam tu te ïarap ki nga, like they're always there. Te wa ki ka bei leh wa em lang bad wa nga man da chem jingeh kam tu em por exam man da sngew eh te ïa ma kam tu ta Pyntngen, ong bad pyntngen ko nga em lang bad ko nga te wei wei yung wasan paralok te jo. It's beyond my expectation te. Sñiaw da hun. Sdang te naduh ba, me sdang snem hi kamtu, khreh kajik kajik kamtu, kadiak kadiak kumba man skul kamtu. Te por exam man rap khreh bun kynta ma. Por man skul kamtu te em bun kynta, shi kynta shi sngi kamtu. Te por exam man 4 kynta, 4 kynta, 4 kynta shi sngi. To everyone out there, my juniors, I will always say work hard. Work hard for your goals. Even if you face many hardships through your journey, never give up and always pray. Keep God first in whatever you're doing. Know that He'll always be there with you and always thank Him for all your achievements. As long as you work hard, you'll always bear the fruit of your hard work. I think the reason I took arts was mainly because I was not interested in science or, like, either commerce. My mind have always been in arts. It's like, I think it's just, it's for me. Arts, I mean, sorry, science or commerce, I don't think it's my cup of tea. So yeah, arts, and it's what I've always wanted. So that's the main reason why I chose arts. We were so grateful to see the results. And I know that in a school it is a teamwork. And I would like to thank the parents of Larissa. And I would like to thank the headmistress and all the teachers who are working so hard to get these good results. And I thank God, and I thank all the wonderful students and teachers who help us to get these wonderful results. Then this is, you said this is the first time for you, sir? Yes, this is the first time that we are on the top like this. We have been top in different subjects, but on the top list, this is the first time that the school is getting like this. Larissa Lamin, she worked so hard. Even from the high school time, she did well, but she was not on the top. But then she used to get letters even in SSLC in different subjects. And she works very hard. She never missed the classes, and she never missed the homework. Whenever we give something to check, to write and check, she'll always be the first one to submit. And I would say that God is good to her parents, and God is good to our school and to all of us that she could reach this level. And she tried hard, even from the time she was elementary and even high school, she was always in our school, and then she always get good grades, because she worked so hard. Nyngkong te sñiaw kmen bha, ïa wei sñiaw ainguh ïa U Blai, ïa da ïarap nga ïa nga met u khoi u khiah, da ïa u ïaleh, ïa kreh shitom kamni. Te u da ainguh ruh ïa u, ïarap nga poi sha Nongthong. Te sñiaw ainguh ruh wei khublei ïa ki bei ki pa, ïarap ïa nga naduh dang khynnah wa ïa nga ki jingsneng ka mon trei shitom ka mon khynnah, man khynnah wa em salon. Te ainguh ruh, ïa khublei ruh ïa ki nonghikai, ïa skul, wa kreh shitom ïa ki bynta ïong i ki khynnah. Te ïa khublei ruh ïa u principal wa kreh shitom bha ïa bynta ka skul, ïa khynnah waroh hi. Tang te jingpynkhreh te ong mei hap leh shitom ïa duh sdang snem. Te ruh man ka sngi toh sap u pyn improve bha ïa se. Ïa lade kan kat ïa wa te bi hap pyn improve ïa ïa thrang ïa. Ani ruh ka target. Ïa ïa ha ïa improve jai pa jai duh ïa ïa kata ka thong ïong i. Sdang snem man ka sngi te ïa daw rah ïa ïa jingjop jingthong. Nai ym tip sap bha te i ang wei kat te dang em wa jingthrang jingthmu pyndep ïa ka NEET wa ïa ka JEE. Tang te. Men, sñiaw kmen bha ne, ym expect u ïoh 20 position. Like, this is the most biggest gift of my life. And I really thank God because it is with His help that I am able to reach 20th position. Like, I'm just an average student. And I think this is all because of God's blessings. I would not be able to do this alone. I thank my parents, teachers. They've always been by my side. They always guided me. They always encourage me from time to time. And even though if I, like, I fail, they never scold or anything. They just encourage me to do more, to work hard. And they never also force me to work that much hard until I break my brain. They always, like, encourage me to work adequately, not too much, and to get more rest and everything. So I also want to encourage all the students below us or above us also to work hard so that they might get more than us. Not, they might be more intelligent than what we are. They might get more percentage than what we get this year. I think that's all. For the preparation, I've prepared since, like, from the beginning of the school, I mean, from the beginning of the classes, because I feel like it's not good to prepare near when the exam is very near, because, like, we'll stress and all, and we'll not be able to prepare well. Like, we'll feel sick and all. We'll have headache. We'll feel more stress. I know preparing even from the beginning also, we have stress, but, like, it's not too much. The most important thing is we have to study from the beginning. That only will help. I don't think so. Studying before exam, like, the exam is by hand, it's too near and it's not good to study that way. We should study from the beginning and we should prepare notes and everything, like what the teachers always taught us in the classes, like, we should have more notes, not always to depend on the teachers. We should do our best, we should study, but also more rest, not always study all the time. And we have to eat properly, not to exercise and all. Because mostly we find that only studying hard will not help. We should also study smartly. We should always take care of ourselves, not always to always dwell on books, always look at books and study, because it will not really help. Te kwah u nyngkong shap ïa khublei ïa u Sir Principal, ïa ki nonghikai naduh na nursery, naduh sdang u lai haduh u da poi ha class 10. Te ka jingïarap ïong ki nonghikai, ïong u Principal, te da poi ha kane da ïoh u poi ha ka top 20. Te naduh sdang im ju em u phah tuition ne extra shabar na ka skul. Da em beit ki jingshaniah ha u Principal ne te ha ki nonghikai baroh. Te da jingïarap ïong u Blai te khon ïaleh mut ym beit da ïaleh shitom katkam wa guide ine ïong katkam wa tip i dei lang wa na ka hi te poi ha kane ka kyrdan. Te katte wan em jingthmu mut u pynlai ka heini hi hapoh North Liberty pynlai science ka, te shu leh ïoh mut ka skul miat hi ko, te last year ma ka la ka ma le ngut ne ïoh ki u lai MBBS na kane ka skul, te shu leh da em ki ka NEET coaching center. I think it is the first in Jaintia to have a coaching center for NEET. Te ni ti daw mut te kwah ïa pynlai ni. Khublei shibun. First and foremost, I give all the glory to God for being with us this year as well. The results are out for class 10, 12 Arts and 12 Science. And our children this year have excelled, not individually, but as a whole. Everybody did well, and that is what brings immense joy and happiness to us as teachers, and especially to me as a principal. Dap ade sngewkmen ïa u khro, ïa u Blai Trai Kynrad wa em ryngkat u i. Ha une u snem leh kamjooh, wa leh bha ki khynnah ki ngi. Te kumba da ïoh phi ka result, wa ne ka sngi, ïong ka class 10, da em ki 94 ngut ki khynnah ki wa leh exam North Liberty. Wei 93 na kita 94 pass ki. Te dap wa da jingsñiaw kmen wa kat kini ïa pass ki. Wei hapdeng te i pass, kam ong ki u cake u bang, tang uni snem ki khynnah skur ki ong i u ka icing na jrong ïa u cake. Wei kata ka icing to wa da e da ki le ngut ki khynnah skur yong i, ka Risa, Suting, Mendelson Langstang, wa ka Rilaika Sari. Le ngut dei man ki kam ka icing yong uni u cake u man ka result yong i. Ka Risa wan ko ha ka 11th position, u Mendelson wan u ha ka 14th position, wa ka Rilaika Sari wan ko ha ka 20th position. Heini u i ne em ki ar ngut. U Mendelson wa ka Rilaika Sari. I leh neibhah wa ka Risa ha kane ka sngi. To ka sngi ko kmen to bi ka i ka yung ka sem yong ka. Wei ko pynkmen bha ïa nga to. Ka Risa ne to ka sngi wa ka man ko kam ka bridesmaid. Ne ong i yong ka si ka synran yong ko bia hapoh Shillong ne ka sngi. Neibhah i te em ïa ko em i ne ka sngi. Han kata leh i khublei ka Risa mynta sñiaw ko ïa kani ka broadcast yong kani ka news. Congratulations to you, Risa, for doing well. Te congratulate o kamjooh ïa u Mendelson wa kamjooh leh ïa ka Rilaika. Ka result ko kam kani ym wan ko man ka por. Hynrei wan ko neibhah wa kreh chitom nyngkong ki khynnah skur. Ki khynnah skur yong i da kreh chitom ki uni u snem. Ki nonghikai da kreh chitom ki ryngkat wa ki khynnah skur. Wei khamtam nga ju ong man ka por ju pynkynmaw u ïoh ïa u soh u bang ha ki puræ puthi ki bei ki pa em ryngkat ki wei khynnah. Nga ngait ïa la ki bei ki pa man ki kam u ding sduh u sduh ïa ki duh ka skur ym ïa u leh magic. To ka jingïakren lang ki nonghikai, ki khynnah skur wa ki bei ki pa. Wei uni u snem man leh u rap kmen wa ki khynnah klas 10 yong i, ka total number of distinctions wa ïoh ki to 154 tylli distinction. Duh na ka skur yong i 94 ngut ki khynnah wa leh exam, 154 tylli distinction ïoh i. Wei ko pynkmen chuh chuh ïa nga to ka distinction ha ka maths 33 tylli em ki, distinction ha ka science 34 tylli, distinction ha ka health education 46 tylli, ka English hynriew tylli, ka Khasi 17 tylli, ka social science 11 tylli, additional English le tylli, wa ka computer science soo tylli. Man ka total 154 tylli distinction. Te nga trai, I would really like to once again congratulate the whole of class of 2022 yong ka North Liberty class 10. You have done very well and made the school proud, and I believe your family proud, and above all, you have made our district proud. Wei sñiaw kmen wa ha uni u snem to duh ka North Liberty, hynrei dang em shuh ki skur kiwa na poh Jaintia kiwa ïoh top 10 ryngkat wa i. Na KJP la ïoh top 10, na QC Springside la ïoh top 10. Wei nga ju ban man u snem man ïoh u klam ha ka press kamni. Ju ong ka jaitbynru yong i u ku ka ri Jaintia yong i u ku ka, man da ki result ko miat mih ki na waroh ki skur. Wei nga jingduwai ki ong nga ïa u Blai Trai Kynrad to u ku lang ki skur waroh, ïa u ku kani ka district yong i, ïa u ku kani ka jylla yong i. Wei nga ïoh pynkmen ko ïa ki nongïalam yong ka Jaintia Hills ne ka sngi, u ïoh ka result na poh Jaintia miat ko. Te ha kajuh ka por em leh ka result yong ka class 12 arts ko mih ne ka sngi. Te na ïa phi kani ka 12 arts to ka class ko phylla bha. Naduh ba sdang ïa ka North Liberty ym ju ïa ko fail. 100%. Kajuh ka por sñiaw kmen o wa ha uni u snem ar ngut ki khynnah North Liberty ïoh ki u man kiwa ïoh ïa ka highest mark ha ka MBOSE. U Ïar Itre Kyndiah da ïoh highest u ha ka health education, da ko ïoh u 100 na 100. Wei ha kajuh ka por ka Risa E Suting ïoh ka highest ha ka maths, da ko ïoh ka 100 na ka 100. Te ïoh luti o ha ki snem ki wan, ïoh bud ki khynnah ïa ki dienjat yong kini, ïoh pyrshang ïoh highest kini ki rukom ha ki subject kiwa pher kiwa pher. Tang kani da ar le snem Te jan jan i ïoh ïa ka top 10. Ba ïa une u snem leh sa du 5 marks. Duna ka wi khynnah ka pyrtuit ka Azania Langstang. Duna ka sa du 5 marks ïa u poi ka top 10 list. Hanla katte sngewkmen o ïa ka Ri Jaintia ïong i ka ATS. Ïoh ko ïa ka first position. Kate toh ka jingsarong ïa ka Ri Jaintia. Ba ngeit skhem ha ka por ïong u Blai. Ano Liberty leh ym dang ïa u ïoh. Toh o dei leh bha ïa kane da. 5 marks, du 5 marks duna ïa u ïoh top 10. Wei ha kajuh ka por ïoh i 44 tylli ki distinction na ka art stream ïong i, class 12 art stream. Wei hynñiew tylli na ka Khasi, saw tylli na ka political science, 12 tylli na ka education, saw tylli na ka geography, 15 tylli na ka sociology, wa kawi na ka alternative English. Kite toh ki distinction kiwa ïoh i. Wei ki khynnah ki leh exam man ki 40, man ki total number of students that appeared man ko 61, 61 students appeared, and of them 28 got first division. This is a very good thing in art stream, and 21 of them got second division. So this is a matter of pride for our school, and I believe that the class 12 art students of this year, you can take a lot of encouragement from this, and hopefully that next year we'll get to reach the top 10 list. We will, we will one day. I believe that. I believe in my students and I believe in my teachers. So I thank the press. I believe a lot of media people are present here. Thank you very much for coming, because if you don't come, then others will not know about the results of our school. And at the same time, it makes us happy to see you coming to our school and appreciating the success of our students. Once again, I thank all the teachers, I thank all the parents, and above all, I thank all the students for doing very well. God bless North Liberty. Thank you. Ni ki khynnah ki ïoh top 10 ha ka class 10 ni ka sngi. Chuh chuh ko pynkmen ïa nga. Toh wa kini ki khynnah toh kiwa lai skur ni naduh dang khian. Nga ni dang phah kyndang ïa ki file, ïa ki form. Kini ka wi ka form naduh u snem 2010 ïong ka Risa Suting. Ka join ko ha kini ka skur ha ka class Tiny Tot. Naduh da tre preschool. Kini toh ka form, em ki le tylli lang bakla. Ha kini ka wi. Kini toh ka form ïong ka Rilaika Sari. Ka em ko ha kini ka skur ïong i naduh u snem 2011 ha ka class nursery. Wei kamjuh u Mendelssohn em u naduh u snem 2013 join u ha ka class 1 ha North Liberty. Pynïoh ko wa kini ki khynnah toh ki khynnah kiwa ïoh ïa ka foundation ha kini ka skur. Wei ha jingskhiat em hi te sñiaw bynnud ka jek la ïa kwah phi u kylli ïa nga. Nga san rngut expect la ïoh top 10 ni snem. Da ju ong hi jan san rngut tymduh di mynta snem. Te kamte kam ong ïa phi ne sa 5 marks, sa 7 marks, sa 9 marks, bun ma kam te ko duna u ïoh top 10 ni snem. Te ngeit skhem o wa kini ka success toh ym toh duh ka success ko wa khait da ki nonghikai class 10. Hynrei ka success ïoh kini khynnah, especially toh itu ki nonghikai, ki hikai nursery tang ito. Ki hikai A, B, K, D, A, B, C, D, hikai ki ma, ki hikai ki thoh, ki hikai ki klam. Te ka success ïong kini khynnah i ka u credit ïa waroh ki nonghikai ki skur naduh Tiny Tot haduh class 12. Wei da khreh chitom ki, wei dap adi jingsñiaw kben skhiat ni sngi, wei ki product ïong North Liberty leh bha ki haduh class 10. Wei ngait ïa class 12 daw leh bha ki. Em ko wan ko wan ka doubt wa ki kini khynnah ym leh bha ki. Lada pait ïa ka science stream ïong ni u snem leh, nga em ïa ka list ni lem bakla ïong ka science stream. Ka science stream ïong ni u snem ar ngut ki khynnah da toh u poi top 10 ki. U Wanteibok Pator duna sdu 2 marks u poi ka top 10 list ïong ka class 12 science, wa ka Daffodil Langstang, CPU wa Mendelssohn, duna ka du 3 marks u poi ha ka top 10 list. Wei ka jingleh bha ïong ki khynnah ym toh duh ha ka art stream, wat ha ka science stream. Ha ka science stream ki khynnah kiwa appear man ki 54 ngut. Wei na kini ki 54 ngut, 41 ngut duh ïoh first division beit ha ka science stream. Pynïoh wa this is a good place to learn, a good place to study. Kong duh ta i nguh shuwa ïa U Blai, u da ïaid luti nga haduh poi kat sha kane ka thong. Te ym ye ïa u malin leh ïa ki ha ïing ha sem ki u da kyrchan ïa nga. Ki nonghikai leh kamjooh ki u da ïarap ïa nga katne mo, ki u da pynlut por. Wei kamjooh leh ïa ki lok, ki lok leh ïarap ïa ki haduh heitu heini, wa ki lok te nongshong skur. Te sñiaw wa ïoh heini na ai sñiaw overwhelm ha mo. Sñiaw dap hi sa kata. Sñiaw hun hi ïa. Kamte wat khreh kot o san kam, 5 kynta kamte haroh, 5 kynta, 5 kynta tam. Wa ym leh khai thiah step o te sdang khreh kot kam naduh 5 shiteng. Kamte te dang naduh 7 je 2 kynta, 2 kynta, kynta tam i stem. Te kita ki wa ïa wan hei jan miet. Kamte sa khreh. Te kam ïa ka maths wan ai ïa miet ïa miet, wa toh ka maths dei miet te ym ïoh khreh kot. Ne trong te da ka maths na ai te sa practice maths sa hei miet. Kamte ïarap kam ïa yung ki kam yung ngat ma, kam yung kam sem. Te kate ki kam lai music class la lai ha. Te kam u ïa kwah phi man, mut, mynta dep phi ne u lai phi da ka wan ka. Ong ne ni da u lai ka science ïa u pursue ïa ka medical wan. Ki khynnah ta ka, ïa kam ka ïa u motivate ma. Wa toh wa kam hangne ka khreh kot ka wa best duh toh ïa u khreh kot beit daily. Ym toh ïa u khreh kot 6 kynta, 8 kynta, 9 kynta shisien khreh. Tang u khreh tak pa tak, tak pa tak tang man ka sngi san. Sñiaw kmen ma nyngkong ïa u Blai. Wa da ïaid luti u la poi da lam ka ini top 20. Te wa ha la ïa u ïa kam ka skur ïa waroh kawei, naduh headmaster, ki nonghikai, ki u da em lang chirup wa u, ki u da chisnem chisnem da pynlut por wa u. Ïa khublei ïa ka skur ïa waroh kawei. Kamjooh leh ïa khublei ïa waroh hi, ki ha ïing ha sem ki wa jooh ïa kyrchan ïa u hei pura ïa u. Te. Ka ïa Ka message ka ong wa toh wa ym toh dei pynbor ïa. Dei mon yong ki hi wa khreh, lada em hi mon yong ki, la chong ki du 2 kynta la biang hi. Lada dei pynbor ïa dei ki bei ki pa, man ym em man seisoh. Pynbor hi, lada em jingmut hi da ki wa khreh kot, lada em jingmut hi da ki khreh kot. Bun sien mo ïa u da lam, bun sien jong ngi khreh kot, khreh kot, ym em da man khynnah u wa minot u chah ïap haduh ate ate u pynbor por. Haduh dang khian u man u wa pura, pura kam u ong u pura man ka sngi, kajak, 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 kajak. Bun sien jong ngi ïa u exam leh ïa u sting em ïa u khian mo. Hynda ka sir u wa da em ite wa kajak, kajak pynlang u hi. Te man ym toh khreh ïa shisien khreh. Man khreh i man ka sngi te man ite u da neh ite ïa u so. Kar ko ïa exam te man ïa u. So revise ïa tu. Nga u lai. Ko dei ïa u pan ka kane ka dan ka jingkyrkhu, kyrkhu ra, kyrkhu ka ha ka skur, ka jingburom ïa ka skur, ïa ka KJP skur mo. Te khamtam ïa u khun ïa nga la ka jingburom ïa ka skur. Te ïa nga u trai, u la ïa u kam ïa la, u ba da pynïoh, ba em lang u trai i hynrei kat tu tu pan na de le u khreh de. Maya ba u Blai i sa ni u i ka chuan chuan na. Maya ba u Blai i. Te ite jingkyrkhu ïa nga u Blai. Te ite ka jingburom. To nyngkong nyngchap i na ka skur KJP Synod Mihngi Higher Secondary School Jowai. Pynpaw ka jingsngewnguh ba khreh haduh katte katte ïa u Blai Kynrad. I kam ka skur jong ngi ka motto ka ong To God be the glory. Ha kane ka snem leh naduh ka science haduh ka commerce, ka commerce miss i by 4 marks ïa ka top 10. Dep mynta wan da ne ri ïoh ïa ka arts wa ka SSLC ka man 100% result. Pynpaw ka jingsngewkmen ka khreh haduh katte katte. Ïa khublei na bynta ïa ki nonghikai ki u da doh ïap. Ïa u hikai ïa kine ki khynnah. Ba ha juh i por leh pynpaw ka jingsngew ïa khublei ïa ki khynnah hi na bynta ïa ka jingdoh ïap ïa ki. Neibhah haduh ki nonghikai leh cheiwon mo u ïa ong wa lada ki khynnah ym bien ki khreh ym bien ki doh ïap te man ka ko eh hi. Te ne ka sngi than da ïoh i khait ïoh soh bang shuh shuh kam ju ïoh ïa kine ki snem ki da dep. Kam ju ïoh bha katai naduh u snem khyndai phew san. Ter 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 da ïoh ïa ki top 10, ki top 20 ki khynnah ki psiah hi. Hangne la da ïoh biang shuh u khynnah u da lam i Dauni Rymbai. U da ïoh ïa ka top 20 ha ka SSLC. Pynpaw ka jingsngew ïa khublei ïa u ïa ka jingkhreh shitom ïa u. Une u khynnah to i man ka snem ju i ïa ka best student of the year. Te last year ha u snem 2022 ha ka advance Christmas celebration ïong i, dep i ïa ka award ïa u kam u best student. Haduh ne ka sngi dang pynïoh u to u to he still the best. Dang ïoh u wanrah ïa kane ka jingjop ne bynta ïong ka lade ka ïong u, ne bynta ïong ka ïung ka sem ki bei ki pa, ne bynta ïong ka chnong ka thaw, ka dorbar chnong Khimusniang ka u em u, ne bynta ïong ka skur. Sñiaw wa pynpaw ka jingsñiawngooh ïa u Blai. Wa i u hi i kam u khynnah u ïoh u hikai, u ïoh u pynwandur ha kata ka dur ka u ïoh u pynemburom leh ïa u Blai. Te ne bynta ïong ki bei ki pa ïong u leh sñiaw kmen haduh katta katta wa chaniah ki i. Wa i ki hi i ïoh u hikai ïa u khon ïong ki. Kamjooh leh ki wituan. Dang em chibun ki wituan ki um em u ïoh psiah pyrtuit ha ka top 20. Hynrei ki percentage jong ki toh very high percentage jong kat ki distinction ko pher ko pher. Ha pyn-ar hi ha ka arts kamjooh leh ha ka ni ka SSLC. Hei jooh i por leh kitai ko da dep ka science ka commerce leh. Te pynpaw ka jingsñiawngooh ïa ki bei ki pa ki wa chaniah ïa i kam ka skur, ki wan buh bun sien toh bun ki khynnah nongkyndong bun bha ki wan heini. Hei por wa dang wan ki, dang man ki sñiawthuh ïa phi ma wan ki na skur nongkyndong ni. Dang em bha kata ka jingsaja ïong ki wow ïa adapt wa kani ka environment ko em ha kani ka chnong Jowai ki ïong ki. Hynrei suki suki da ka jingkhreh shitom ïong principal, da ka jingkhreh shitom ïong ki para nonghikai, da ïa pynwandur ïa kani ka khynnah. Te em na pyrdi ïong ki ki wan da ki third division, ba ïa kani toh ka mission school. Te em ki por ki wa hap ïa pdiang kam kita ki khynnah. Ba wa man da wan ki pli na ki thaw ki wa jngai, che wan u beh lane u noh ïa ki. Te daw create ïa ki section ïa u thap chibun. Te man da wan ki heini sñiawsuk wa da ïa ki pynpoi chaduh ka kyrdan second division, ka high second division lane wa chaduh ka first division ryngkat wa ki distinction. Kini waroh toh ki jingïarap ïong u Blai hi. Ïa u luti wa neini shakhmat leh ki bei ki pa ki wa na ki chnong ki thaw ko pher ko pher na poh chnong Jowai, na poh ki wi ki tang ki nongkyndong leh. U nang pynïoh chuh chuh ki ka jingmaya ka ïong ki ka dei ka skur. U nang pynïoh chuh chuh ki ka jingchaniah ka ïong ki, ki nonghikai ki man full experience. Ïa ki nonghikai heini toh ki wa bun hi toh ki wa ka experience ïong ki 10 years above. Ka experience ïong ki nonghikai pynman ka leh wa ïarap ïa ki khynnah hei wa leh bha ki. Te sa kawei wan ko sñiawkmen toh wa na u snem cha u snem i em i ka jingku ha ki infrastructure lane ha ki wan ko wan ki kam ki wa ka skur ïarap ko ïa u nang pyn bha chuh chuh ïa ka jinghikai. Te mynta u snem than i jan ha ka science department u sdang i, u move noh cha kata ka building ko thymme ryngkat wa ki smart class. U leh ïa ki smart class, ki smart classroom tu. Te ïa u luti ryngkat wa kata, u nang ïa chuh chuh ïa u leh bha, u nang ïa chuh chuh u produce ïa kita ki khynnah skur ki wa wanrah siat ïa ka burom ïa ka bei ïa u pa, wanrah siat ïa ka burom ïa ka skur, wanrah ïa ka burom ïa ka imlang sahlang, wanrah leh ïa ka burom wa pynemburom ïa ki ïa u Blai. Ki khynnah ïong i, ki khynnah Pnar, ki khynnah Jaiñtia ïong i, ym toh ko kam. Hynrei em kam don hi wa ka mon mo leh ki, ka mon pynwandur ïa ki, khnang wa ïoh ïoh ki ka jingjop. I khublei leh na bynta ïong kiwei kiwei tuan ki skur. Mo ka skur North Liberty, ka skur QC Springside, mo kiwei kiwei tuan ki skur na poh kani ka Ri Jaiñtia ïong i, ki wa da pynmih ïa ka result ko bha. I khublei ïa ki na bynta ïong principal, na bynta ïong ka skur ïong i, ki nonghikai waroh. I khublei ïa phi lang waroh ki para skur, ki para nonghikai ïong i, na bynta ïong ka jingjop lang ïong i ha kani ka result ïong kani ka snem. Te i u ïoh ynda u ong, u te don hi ka motto ïong ka skur ïong i, to God be the glory, ka burom waroh i cha u Blai. Khublei shibun, chijan.